ngam te jing I kumni kanja ngalangya ban berkat ya kan jing I of kan jing I ya kabam na banong hapon kade kabapion ting na habang sa banyam mikir of ka jing I ban mudur badai ka jing I kanungas mo pina kanungas mo I namazong ka Undi na ai tin yang lacang em dangki of ka jing I Akajing in zonga ngam tu